surak kabala banyat habaro ki ayom. Komisi benta banken maburam ya Menteri Rangba berem ke jela bat uba julong ru UMLA na umroi constituency uba Ike Mawlong bam kuai hadwar blay ka Maulas Nai Football Association kala Pynlong ya ka Ike Mawlong Memorial Football Tournament. Kabala play perda ha ka madan yelek kai ha Maulas Nai hene ke sngi. Kibala wan shimenta ha ka program kilong u abijit kro u balong u dukot jong ka karbi anglon autonomous council u khon jong uba late Ike Mawlong uba Andrew Lingdo nong yelek kai football bapau na ka jela u Eugene Son Lingdo bat ki wei kinong yalam na Ribhoi district ha ka jing yelek kai ban ningkong ka jing yakhun kalalong hapadeng ka Kenhun Hills United Dipu bat ka Kle Maule na Nongston. Kani ka jingilek kai kalakut ha ka babaro arliang kelayo marlai gol kat ba ha ka tiebreaker ka Hills United Dipu kala ban pelem ya ka Kle Maule da saw la argol. Mintapat ngenyepet ya ka